Bakhuid tong induai nagabinda kong Edwina Nongstoin by indup yoga Nyngkong Nyngkong. Tuairu nagabinda I Kristi Tuairu nagabinda Gita Mary walang penyo Nyngkong Nyngkong. Lait-ïa, Lait-ïa. Shaduanu trying kiring kabadu. Shaduanu trying kiring kabadu. Dajingnya Bakhuid badu leng do trying iaigo. Shaduanu trying kiring kabadu. Kopera tongin Sngi yau try nagabinda kanega step baula yalam yangi shaga jingmane bashisha yau try haganegi yukerish Bakhuid ni duairu lembaga jinga side lem jongu Ignatius jonka layola ba unang duaya side nagabinda jongi ni duairu nagabinda ki sang Jesuit barogi father Jesuit patre Kerleng baginang yo jinga e jingkarku lembaga jinga side lem jongu Ignatius Bakhuid jonga layola ha kerteng upa baru kon baru mensuim Bakhuid Amen. ka jinga e jongu trai jongu Jesus Christ bar ka jinga jongu blai lem bar ka jinga sulak jongu mensuim Bakhuid kindon rainka bat pi barong Ringkad bat piru. Kokimen ko para tongin sangesh por ben panmap nagabinda gilait gila jongi baro ngidang yusngo naga kitab Exodus kumno upay Israel ulak klat ya uple bad kila late mane yagi blay tao bonsin ngirungi klat ya uple aga jinjar jongi lembaga kran ki khana jongi lembaga jingmur jongi lembaga jingtarai jongi ngi klat uble ngi jingai nau lembaga jingkwa jongi ngi lepo lembaga jingle jingkam jongi ngi lepo tongin sangesh por ban pan bor nau jisu pangindup light luit na baharo ki jingsni jisu map yangi Sait kud yangi na baro ki pop ki bangin lele nga pelang how play badon bor baro wade happy ko himen ko para Bangla le pop shibun e daging perkan dagitin dagikam daging lek daging le palat janga daging le palat janga daging le palat bakra pe janga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa kata isoti Yaki angel bakiri koi, badiapi ko himen ko para, banduai nagabinda janga, how try ublay jangi. Ublay badon bor baro ni sune yangi, barandala mapi ki pop jangi, unyalam yangi shaka jangi mbam jikut. Amen. Triken rat go blay, isne yangi. Triken rat go blay. Say
Ngidwai kerpangru nagabendaka inner healing retreat kaban stang nadus ngi thodi minda tayo. Ngidwai nagabenda baro kibadon jingkwa ban shiminda ya kanega retreat. Bautrayun karku kardo ya baro kinong ya shiminda. Koblay me ubala penmi yawu Ignatius Bakhuid kalayola hakabalang jame ban penbriang ya burom kabakraw kam kraw jangga kerteng jame to ay bangin la banyayle ya katuma hakaperte kum mau badaka jingyarap lem jamu bangin long gibabit banyolang badu ya kapans niat habene Dautrai jangi Jesu Kristu kun jame uba imbat sansha rengkat bad me haka jingelong kawe jangumen siem Bakhuid uble junam la junam. Amen. Kejimpuli nagi kitab Exodus kal nong Lait-ïa kat khot khatsan hadu arpsang Lait-ïa hadu Lait-ïa. Ha kitu kisngi Moses ulapai bat Lait-ïa nauta ulum bat ki artli ki mauling kniap jong kajutang hakikti jong u ki mauling kniap hakibala tho baro arliang bat la tho shakmat bat shadin jong ki bat kita ki mauling kniap ki lalong ka kam jong blai bat ka jintho ru ka lalong ka jintho jong blai ya ka bala produk halor kita ki mauling kniap haba Joshua ula yosngau ya ka jing sawa ba ki pai ba ki akan hoi ula ong hau Moses kadon ka jing sawa jong kathma ha ka jaka dara henry Moses ula ong omde ka jing sawa jong ka jing kan hoi jing job ni ka jing sawa jong ka jing linear ka jing sharem henry ka de ka jing sawa jong ka jing arwai ka ba nga yosngau utang shupoi hajan kata ka jaka dara bat ula yo I yo khun masi bat ya ka jing shat ka jing bitar Moses ula kiir kumta ula bread ya kita ki maulung keniap na kiti jung u bat ula lentau ya ki hakajat uta ulum ti ula shimnyat ya uta khun masi uba ki la thau bat ula thang ya u dakading bat ula penluet ya u haban dan nijai nang ta ula ber ya u ha ka bat ula phadi ya ka ha ki pai Israel ti Moses ula ong hawaron ayu kini ki breu ke la le ya phi bapin man lam kat kani kapop kapakraw halo jengki u aron ula jubam ai ba ka jing bitaru kun ra chonga kanam klang pitip ya kini ki breu ba ki brai tang ya ka jing snew mar ki la ong yanga to thau hangi ya ki blai ki ban le hakmat jungi na ba ya uni Moses uto ubreu ubala wan ya lam yangi na ri Egypt ngim tip shu la jia ayu ya u kumta ngala ong ya ki to ki badon ksier kin lau no ya ka te ki la ai ya ka hanga bat ngala san ya ka hapo ka ding bat hangta sami uni ukun masi hakasngi ka babot Moses ula ong hau pai ba pilale ka pop ka bakraw shibun e te mentang ngale tiu shau trai le se ngala ban penlong ka ching penbiang na ka ban ta ka pop jong pi kumta Moses ula lek phai shau trai bat ula ong wow uni upai ba ulale ka pop ka bakraw shibun e gila thau na ka bantaya la de ya ki blai ba da ka ksian henry menta lada memon to ma be ka pop jungki lada omla shu to pendam no yanga ngakerpa de me na ka kitab jong me ka ba mila tho penban utrai ula jubab ya Moses jaru balale pop sha yanga ya u kenyan pendam no na ka kitab jonga henry menta khilek ya lam ya kipai ba sha ka jaka ka bangala kren hapi hakmi wangal jonga unle hakma jompi la kataru hakata kasngi bangan pinstam ngan sa pinstam ya ka pop jongki halor jongki ka ktin jong trai Isango yaw le Sam si spa andriu nombar nhiều spa khandai pu nhiều ngin roi de khot khat lai kat sau ar pho bat ar pu er pu a
jong u klem put shen ki glad ki kamu try klem ngap jing sneng jong u but hari syaki kwa ka ngar you try ki la tenju dur kun masih ki san batau ki dam you nar saran ki bread you try but labu rom ki ngu you brat bam plan I ngu you try bas pun baba jing le I jong u klem pun ki la klet no you nong pen im klet ki jing ja ba krau hari Egypt hari u ham gamba apa pumasau namar kata urayu traiban pendu kajaki Moses udwai badu pen pai kaput penjot naki I go you try bas pun baba jing le I jong u klem ku Hallelujah Hallelujah Jarubai jangawan kongoya kaktin jonga Ukpa jonga uni jau Badngin wan syong badu Hallelujah Hallelujah Utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat piru ka jingpulin ka gospel Bakhuid kat kum Matthews Kaburam hame gutrai U Jesu layatus ka way pat ka parshi haki paid ba u ong kahima beneng kalong kum o simbo jongu simbai sinapa ya oba ubriu ushim badu bet halaka linka ulong ubaritam na baro kisimbai henry enda ulasan ulong ujingtum ubahetam badu kerlalong ukanja ding hadu bakisim kasuin kiawan badu tauskum hakitanat jongu ulayatu hakisa kaway pat kaparshi kahima beneng kalong kumutiyat ya uba kakandey kashim bad kabtep ya u badlay parha upurew hadu ba undas si baro Ujesu la pendon kam daki parshi banyatu yakine kiye baro haki paid ba but klem da parshi shimla kren haki kane kalalong ban penurlong yakata kaba unongya tulupa ula ong ngan pendon kam daki parshi haba nga kren haki ngan yatu haki yakiye kibari nado baseng ia ka pertei ka gospel jong utrai Kaji roh yame Chris ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ ka jimpule na ka kitab Exodus kahikay yang imendakasngi syapanga jinglong jung brio bamla ban yaisha hakamatu blame kabamot ya ka jinglong bakimla ban yaisha
ya ka jing duwai jangki bu na preng jangi lada oble uslem ban jubab yangi ngis ngotut bad ngidu ya ka jing shania ngila ban yoi saudong jangi bun ki briyu ki du jingkermen na marba kadba kidang duwai nagabinda kano ka jingtumo janki kisngo imat uble uslem ban jubab bun ki briyu kimla ban yaisha ya kata ka jimpen slem uble ban jubab yangi lada ngi pang ngi shitom ngi duwai hakamat utrai habangi don kano ke jingjin jaru ngi duwai hakamat utrai bad ngi kimilindi utrai un jubab kloy yangi bad utrai un pelai lut kloy yangi nakataka jinge kabangi yakendu kabamut bun na preng jongi ngi duwai ban light na kano ke jinge kabangi yakendu hagataka por kalaban long jimpang kalaban long jinjin jar kalaban long jing sosi kalaban long jing ya per jing mod haki inga sem kalaban long bun jait ki jinge but lada ublai u penslem ban jubab yangi ngin stang ban du jingermen na marngim don kata ka jingi aisha mensia ngiyusngo yakane haka jingim jungu pai di Israel u Moses ulalek kiu shawulum Sinai badudang yakren badu bale badula pediang na utrai ya umau linkinia bato yagashipo hukum bad ulasa badutrai badu pai di Israel kila do jingermen namar u Moses uslem banwan hiya kabamod kila perkat menda kam mendoishu banduai uble kam mendoishu banap ya uble haka jingim te kabashibun bakin tau no ya ka dur ble tau kane kajiabun sin haka jingim jungi kerstan haba pang haba shitom haba ngisno jinjar ngi persyamban tuai hau bele ngi persyamban tuai hau jisu henre lada uslem ban jubab yangi lada ka jimpang jongi kadang ne slem kalam jingkoi nangda ngin persyang ban wad yakidur bleitau ngistang ban wad saudong jongi ban ngistang ban ngap iki beriu ki pasiau hangi ki lei shatai ki lei shauta kilait kinia namar kum kane ke jimpang uble imat uble don bor mano badon bor penban kinong kinia kinong mane uksuit ki don bor ujisu don bor kane kade ke jingsno kawansha ki beriu te haba karung kata ke jingsno namar utrai ulaslam ban jubab yaki utrai ulaslam ban jubab yakata ka jingtu wai jongki kirai kumno taminda kum kane ka jai jinglong kum kane ka jai jimpang kum kane ka jai jingjinjar kadon ka jubab tang haki beriu bamane ya uksoi tekile kumbale ya upai di Israel kila ong ya uaran penshna koloi ya dur blai kumba mane ya ki nong kanan namar ublai ubayalam yangi na Egypt imat don shu snapshu yangi uslam ban jubab yangi tengin maneno yakibleitau lese kin jubab yangi bad kila stam ban shat kemen palat yakaba kila shat kemen hakamatu blela chom kila stang ban ruai kemen bad kadba umos sudang wan hiar ula yosngo yaga jingsawa u Joshua ula yosngo yaga jingsawa bad ula perkat ka jingsawa jongki kalong kumba yale tema kabam mod kaladon kata ka sur kam shimla long ka sur batiang kumba mane uble ya kano ka jimmane ya ki bleitau kalong kum ka jingyale tema omde kum ka jimmane uble but
ke jing ya jingbam yaisha jong ki pai di Israel kalayalam penban ya ki shaka jing le bain ya oble jing kren bain ble jim pen ken ya ka hukum oble bat kilakhyarno na ka kerdan jong ukun oble shaka kerdan jong ukun uksuit kane kalonga jingma habangim don kata ka men siem ban yaisha slem badutrai. But news no na ka gospel minta kasgi ujisu krensha panga jinglong jongka hima uble. Ki apostol kila kusulai haba ujisu ong ka hima uble kalong ka bayar ka hima uble kadon hapadeng jambi kadon ka borya ka hima uble but pide ben pensei so ya ka hima uble ki apostol kila stang ban perkat rate kila artatin kila stang bandu jingkarmen padu jisu ong kahima uble kalong kumusimbai sinapa ulong baritam henry ladangi don ke jingyaisha unsa mi kloy but unsa long kumuding but ki sim ha ki suin kin van shong hakata kabambod ladang ni don ki jingyaisha na kabang yo I baritam habang istang banduay ngim yo I kano ka dakashin haga jingduay jangi ni perkat utray uble uslam ban wan shangi utray uble uslam ban jubab bad hakata ka jing sneurit men siam jangi bon sin ni perkat kumway pad henry jisuam na kabaritam ngalaban pensay zo ya ka jingim jambi pide ban don ka jingyai sha kabakongsan pide ban yaine badotrai pimde ban tur jingai na kata ka jingkot ka jangol balai minda ujisu ai hangi ya ka parshi jongu simbai sinapa badu tiat utiat ubala kalelang bad pureu bad kay kaban sajia unsib bad unha hakaju ka dor ya kabangi perkat kalom paritam kan kelalong ubahetam hakajingim jangi minda habang istang Nyngkong ngimyo I kano ka dakashin lese habapish imenda mas Bakhuid dakabat tumu ngakobanyo jingkoy jingkia ngala buj ingtumu lese bun Sngi lese ngala bun novena henry piperkat don jing seiso henry ujisu ong kadon ga jing seiso minta pimyo I henry suki pasuki kan pau hakama jambi kum usimpai sinapa ulahe ulasan kumuding kajing dowai jangi kajing mensiam jangi kanlong kaba he haba ngidon ka mensiam banyaine ko himen ko para nginum do jingarmen nginum de ban do jingarmen ngide ban yaisham haka mensiam jangi haka jing dowai knamba utrai un pensei so ya ka jingim jangi nginduai pautrai unangkar ko yangi jisu be karko kardo yangi habangi kendo jinge ba bon jai bon sin ngi do jingarmen but haka jing do jingarmen ngi late mane ye ke blai tau wat nam shai ngi ko jisu ban do jingarmen but ngi ngeskem wat nakaba nake barit tam melaban penseiso yangi naka jinge barit jangi melaban penseiso yangi namar ngilong ki kon janga ki mabaneng en yaro ya utrai jisu Christ in playa ka jinge ka jongi ngang nye how ble pa badon bor baro unong tao ka beneng bad ka kendo bad how Jesus Christ ukun pa marwecho utrai jo ya ubala puna men sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria Tezoti ya ubala shalabein ha Pontius Pilatus la sanar panaya la yab la tepia la hiasha ki bayam hagas ni ka banay la mi pan ni bayam ula kiu sha bening shong shong mon blay pa badon bor baro nang daun wan pa ben bishar ki bayim bad ki bayam ngangi how men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sila ki rikoid haga jima ki pop haga jimi pat do haga jingim bam jikut amen Laispa Prapue
Pekanika jing turwa, pejangi kutrai, kat kabangi don kendra, gisau babanai, jingnya jong metrai, jingnya jongi, jingim jong metrai. Toya duai ko himen ko para baga jingknya jonga ba jumpi kallang ka priang hon hau blai upa badon bor barro To trying pideng jing knya nakikti jong pi nakabanta ka jing ro ka buram ka kerteng jong u ka jing mantoy yangi pada ka balang Bakhuid jong u baro ka wei. to ai ba kini gi jingai ya ke ba la tarwa hame haga Sngi buram jongu Ignatius Bakhuid kin pen sngoba yame ko trai ko blai ba to ai ba kini gi jimaya ba kentang tam ya ke ba melabu kum ka temme janga jing Bakhuid baro kin pen Bakhuid yang iru haga jing shisha da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim Rangkat bat piru. token diu yalaki donut Ngi kan tiu ya ki shao try. tongin ya aingu ya utrai ublai jangim Ka shong hok bat ka day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka daiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blai badon por bat bam jikut le ba utrai jangi u Jesus Christ namar kumba haga Sngi buram jangu Bakhuid jame u Ignatius Bakhuid jangalayola me ai jinkamen hakabalang jame kum daru me pen kalain yaka daga nuksan janga jingim Bakhuid jangu me hikai yaka dakik tin kintin ka jingalap jangu but me ai haka yaga jingada jame kum ka jubab yaki jingdo wai jangu but namar kata rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki Bakhuid ngirwai yaga jingruai janga jingero yame barni pen bana kalem sangem. Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ublai kipan, bleng bat berteki dam, daika buram jome. Rayo sana syadro, rayo sana klemku, rayo sana ublai junam. Ya royu tabawan, aga kurteng utrai, neng bat berteki dam, daga buram jome. Rayo sana syadram, rayo sana klemkut, rayo sana yublai junam. Daga jingri playing inang duai banginum long ki kon ki badu jingermen henrengi long ki bayaisha bara bor badu trai banyo ya ka bor banya mar ya ka bor jang ka khima bening haga jingim jangiru dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkoid barong
Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga umje halo janki bakin kerlalong yangi kamet batkasna jangotrai jangi u Jesus Christ. Hakapor baladino yabu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia ya u badula ai halaki senrain u ong to shim bato bamna kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi. Haka ju karu kamenda lalaya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka halaki senran u ong to shim bato dina kane pi baro namar kane kalonga kuri jagas nam janga jonga jutang bati mai bad bam jukut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop the Lait-ïa kane ban kan mau yang am. Kasnam bakardor jangu Chris tapen kuid yangi tapen kuid yaki men siam adim pen kuid tapen kuid ben kia yaki bapang yada yangi na ubamen. Kajimaya John Kajinge Katasin bangi bamdu neupu Bagi dilagani kakuri Ipen plagaji abjumbi kutrai Tatatu Namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bala penyatali kawe da umen siyem Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay bato penjana ya ka haka jingid renkat bado Francis upa Bakhuid jangi u wilbert marwenu bishop jangi pat baru kilingdo bat kirinia token mau lemru ya ki himen ki para shinrang bat kindai ki bela yotiya da ka bakurmen ya ka jimmi pat badia bauro ki bela klat no haka jingis ne jamme topdian ya ki shaga jing shai ka kuma jamme to isne yangi barong ikarpadia me barengkhat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jungubne u jaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Ignatius Bakhuid Francis de Sales Bakhuid bat baru ki Rikuid ke bela pensngada yeme pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem hage jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram yeme da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallo hameyu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jungamen siem Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko parato ngin duwai nakabinda ki jing tumo jungi baro ni duwai nakabinda ka inner healing retreat ka ben stang na dusni toding jongene ka tayo pautrayun karku kardo ya baro ki bawan shimenda ko pa jongim Ubaha bening kalong Bakhuid ka steng jame
kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan do kumba paning twai yang imenta ka jimbam jengi ka bahala ka sini patoma pingi kren kan jengi kumbangi ru ima pi ka bales niu yangi badwat yalam yangi shaga jimpen shoy and rei to polite yangi naga basiniu to polite yangi ngi karpad ko trai na ki jingsiniu barro ha ka jings born jame to ai jings suk jing sign ha ki sngi jengi Knamba da ka jingera ka jingis ne jame ngi light barobo na ka pop ban ngi yo jingeda na ki jing jinjar barro kat bang idang ap ke me lendi ya ka jing karmen bakhuid ba ka jing wan pa jungunong penim jungi o Jesus Christ Namar ka chome ka long ka hima ka chome ka bor ba ka buram chinom la chinom ko trai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe ti ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme badha ka jings pun jamme toy ha ka ya ka jingsuk bad ka jingat le ka wei kat kum ka mon jamme mame uba im bado basensha junom la junom amen ka jingsuk ko trai kandon barabo rengka but pim rengka but pi dap da ka jingi do trai tongin yai ngu markali Kulang bro, we bagi dagi pop kapurte, usya senayangi. Kulang bro, we bagi dagi pop kapurte, usya senayangi. Kotrai Jesus Christ kunji Hakumi ukun lambro jango play Hakumi ubaket na ka pop janga parte so kita ke bala korsa ka jing kawai jango ukun lambrot Ko kanrat ngolong pasong hok ba mandrong po ka yeng junga andre siong taraktin ka mesim junga ka sakiat di Karmet palasnam jang Chris kan riyang asya ka jing pop janga
ka jingi buon jame me yalam yangi shaka hima jame lemba ka ne yu krish bakoi bad mela wan rung hapo jangi bad mela shindi pura yangi mindangi don hapo ka hima jame bad ngi don bad me don hapo jangi ko jisu be ngis ngongu yeme naga binda ka ne ka jingai bor jame yangi ba ho karku kardo yangi pen koi ben khia yangi kadba mela wan rung hapo jangi ila trang yame ha ka communion men siem ila trang yame ha ka ne yu krish bakoi ko jisu metip ya ke jimpang ke jing shitam ko jisu wat lada me pinslem banjubab yangiru inum do jingarmen in yaine barabor badme inum late ban tao ya ki blai tao lano ruem ai boringi ko jisu pinslay yangi yada yangi sumar yangi daga bor jame jisu hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong inya duwai. To ai baga jinkinia jingero kabangila wanterwa kotrai kanaingu nagabinda u kanashis bakui kanyalam yangi shaka jingero bakalam kut yakaburams im jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat batpim Rengkat bat blay badon bor barun karkuy pi upa barukon barumen swim bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar baba jungu trai daga jingim ka jampi Ni sawo yau blay. Number South Spark da. Jingle to take her high. Jingai ai ben slay. Jingle to take her high. Ban yai sa judo bagi. The one raga kwen ka suka san. The one rajingi klamwa. Jingle to take her out. Jingai ai ben slay. Gaburam hakwa berpun haman sim Bakhuid Mawkhlam haba Nyngkong kunju mentau barabor jinam la jinam amen. En ya ro ya utrai Jesus Christ jinam la jinam amen.